Ka Cabinet ka la ai jingmynjur ban pynïar ïa ka Code of Criminal Procedure, CrPC, bad ka Code of Civil Procedure, CPC, sha baroh ki ïing shari ha Meghalaya. Haba ai jingkren sha ki lad pathai khubor hadien ba la wai ka jingïalang hynnin ka sngi, u Conrad K Sangma u la ïathuh sha ki nongpathai ba hadien ka jingïamir sani bha bad baroh ki ïing shari jong ki district bad hadien ba la pynshai halor ka jingsngewkhia, ka sorkar ka la mynjur ïa katei ka jingpynbna. U la ong ba ki kyndon jong ka Code of Criminal Procedure 1973 kan dei tang ïa ki ïing shari ha Meghalaya. Kane ka rai ka dei ka jingpynïakhlad pura ïa ka judiciary na ka executive bad ka jingpyntreikam ïa ka bor ba la ai katkum ka subsection kaba ar jong ka section 1 ka Code of Criminal Procedure 1973 jong ka Act ba ar jong u snem 1974. Today to clear the notification, and the language reads as follows. In pursuance of full separation of judiciary from the executive and in exercise of the powers conferred in proviso to subsection 2 of section 1 of the Code of Criminal Procedure 1973, Act 2 of 1974, the Governor of Meghalaya is pleased to apply the provisions of the Code of Criminal Procedure 1973 to the courts in the state of Meghalaya. Ka sorkar